Sasisian hagan kapor ni ai kublay pi baro kito ki baju pech bat ki ba shashkor ye ka ktien ka jong blay lengba kani ka Good News TV bat hagan kapor ngine yo biang ye ka ban pusan ye ka ktien ka jong blay lengba ka Bible study haka beta ka banengkong jong ka tayo ka baladam jong kani ka Bible study ngila yo ye ka ban pusan ye ki katu kat ne ki benta ki biya dai bat ka jingmut ka jingtmu jong ka jing pen em bat kum juru haga tu ka phang pedeng jong ka jing pen em ya ki rangli te kumta hakan ka por ngin ya phai pat shakawai ka benta pan pech kumnu u Lukas Ukran haga baya dai bat ka jing pen em ya ki jaj ben rio baro lani kata ka universal salvation ye ka bala pen shong nong rem na ki kam ki apostol kalenong ka bashipho kad khat ka balai pusao bat ka balai pusan ngan pule ye kini ki kentien ki ba ongkum ni anda kumta u Petros ula ang la ka shentor bat ula ong shisha ngas ngothu ba ublai umlong ubanyau shiliang khamat hanrai ha ka no ka jaj ben rio jaru ba shap tiang yu ba ba yai le ya ka hok u longken u bala pediang sngo ba dau bon sien haba ki brio ki perkhat shapanga jinget Kristan ki perkhat baka niam Kristan ka daitang na ka banta jong ki jiu hanre haba pai shaga gospel u Lukas kalenong ka baar ka khat ka balai pho ar ka ongkum ni ka jingshai ye ka ban penshai ye ki gentle bat ka buram u Israel u paitlang jongme kini ki kentien hakan ka khat ki sakhi ya kata ka jingshai ka bala penshai lengba ka jing pen em u Jesus Christ ye ki gentle bat ye ka perthai baro ka wai shu u Lukas u ongro bat ka do baro kan yo yi ya ka jing pen em jong ublai Lukas kalenong ka balai kad khat ka ban reu hakan kad khat u Lukas u yathu yangi ba u Jisu u lawan ban pendap ye ka ai ka bala dap ban yathu lupa ba dia ka ai ka bala dap ban kular nadu ka testament ka barem u Jisu usdang ye ka ministry jong u ye ka ministry jong ka jing pen em na Israel bat nang ni la pen sapriang shaki wei pat ki jaj ben rio ha ka parthai ka ba kham sku tanat shu ka ba u Lukas ukuran shapanga jing pen em kalong bau ong baka hima ublai baro bahaka hima ublai baro ken ya don benta kita ki bana mingi na sapngi na shatai bat na shati ka gospel u Lukas kalong ka ba khat lai kad khat ka balai khondai khadu u Lukas u bu ye kini ki kentien ki ba u Jisu u la kran khadu ye ki senran jong haswa bon pediang no yu shabdeng ki kentien ki ba ongkum ni bat bah ka kerteng jong on ya lap ye ka jing kela ka bamut bat ye ka ba map ki pop hapdeng ki jaj ben riu baro da ka basdang na Jerusalem Lukas kalonong ka ba arpusao kad khat ka ba saw punyo kumta ka khubor jong ka jing pen em kada ya baro lang ki jaj ben riu hang ni hasla perthai haba pech ya kani ka benta jong ka jing pen em ya baro ka bau Lukas ukuran ngiyo ibha ye ka wei ka kerteng jong ka jaj ben riu bat kata ka long ki gentle ka jing kli hang ni ka long ki ai kini ki gentle ki ai kini ki gentle ladangi phai shakaktien ka jong blai ngiyo i ba ye ki jiu la jutep ba la khen ye ki kum kita ki breu ki jong blai ka Bible ka ya thuru ba ki jiu ki de kita ki jaj ben riu ki badan benta ha kata ka jing ot share kat ba ki jiu pat kim jule ye kani kumta ha ka jinga dai bat kani ka benta ye ki gentle la ju sha pech po ba kim long
ki breu ki jong ublay. Hakaway pat kaliang ka Bible ka yathu yangi baki jiu ki de ki breu ki ba mane ya uway ublay uba im bad uba shisha gila ban syam na ki kitab Deuteronomy kalanong ka ban reu ka dekat ka basaw kat baki gentle pat ki long ki ba mane blay tau u Petros hakashiti ka bandang kong ka jong u kalanong ka basaw ka dekat ka balay u batay ya ka jinglong jong ki gentle kumni u ong baki day ki breu ki bayat haka jingle keraj haka jing kwa brai jong kadok haka jing kerni di kiat haka jing ya di kiat kenwen haka jing di buat bat haka jing mani belai thau ka balong ka basang kumta yaki gentle la jupet yaki kum kita ki breu ki batnget bat ki bom khoi kidai kita ki nong mani belai thau bat ki bale ya kata ka basang kumta ki jiu ki snow ba kim dai ban ya khle bat ki gentle namar ki long ki baca klia bat ki bom khoi telada ki gentle ki kwa ban kla kristan ki ha ban buat shwa ya ka jinglong jing im jong ki jiu han rei ka ka bas ngut nat siapang ka jing pen im ka jong blai ka long ba ka jing pen im ka jong blai ka palat ya kita ki jing le niam ki jing le rukom jong ki lengba u Jesus Christ bat ya kani ni sakhi haka jing im jong u wei breu u ba kerteng u Cornelius u gentle ba dai u breu u ba riu blai ya ke bangila ban syam hagi kam ki apostol kalanong ka ba shipho ka dekat ka banang kong ter lengba ka ni kalanong ka ba shipho hagi kam ki apostol ngi yu iru ba kumno u blai u lapan kre ya u Petros ban ya kendo ya u Cornelius khnang ba ka khumor ka jing penim kan pai shaki gentle kumta hakani kapor ngin ya pet kumno ka jing penim ka sedang shaki gentle ka Bible ka yathu yangi ba u Cornelius u dai na kata ka shnong Kaisaria ka badan kumba nriu phan riu mile shatai lam sepngi nakanong ba Jerusalem kadai ka wai na kinong ba ka bahap hapo ka jing sanshar jong ka hima Rome haki tu kipor kadai kata ka nong ba ka badan haka ya shibon ki jing tei ki bakrao bat ki ba itenat kat kum ka jing batai na ka Bible uni u Cornelius u dai urang ba shispa jong kata ka kenhun sipai ka balatip ya ka kum ka Italia bat ya ka ningila ban syam na ki kam ki apostol kalanong ka ba shipho ka dekat ka banangkong shisin perkhat haba ong sipai hakitu ki por ngi sngotu ba baki de ki breu ki bale donbor ngi kan mau ya ka wei ka jing jia ka bala jia ha ka jing yalap u Yohanes nong pen baptis ka bangila ban syam haga gospel ka jong Lukas kalanong ka balai ka dekat ka ba khat sao haba ki sipai kala kali yo Yohanes ngipat ngi de ban le ayu ula ong ru haki wat le jubor yano yanuru lemne wat shimklop ai to sngo honru batla ka bainong kani ka pen i ya ka jinglong jingman jong ki sipai hakat ka por baki haplang hakat ka kenhun jong kita ki bale jubor ki baban ben ya ki baduk bat ki barangli ki pendon kam baklaru ya ka bor na ka bantaban yo nong yalade handai ka ba pla ka bangi syam ho Cornelius pat kalong mar khongpong ka jing thrang jong u ban mat ya ka jing penim ka penlong yo ban persang kat ka ba ula ban bot ya ka jinglong jing im jong ki jiu ka Bible ka yathu ba u Cornelius udai ubreu ubreu blai ba do ba syap tiang yo blai lembat ka yeng jong ubaro ubala ai shibon ki jing ai sen ai ya ki breu bat ubala duai ha ublai klem dapot ki kam ki apostol kalong ba shipho
ko dekat ke benengkong bat ke balai la buram le se yu uda ki jiu namar bu ulah ban buat yakini ki jinglong jing im jongki ngila ban syam yakani hagal nong ba shipho ki kam ki apostol ka dekat ka ba ar pho ar shu shu kat kum ka jing sngotu jongki jiu ubreu uba syap tiang yu ublai uba pendam haki hukum jongki jiu uba testa syaka temple bat ki synagogue bat uba la ban im kum ki jiu udai uta uba ngej ha ublai jong ki Israel hoj u Cornelius ula buat lut ya kini ki ai baro handrai ublai u yoi ya ka jing trang ka do nuot jong u bat u kwa ban pendap yu bat ya ka yeng ka jong u do man sim ba khoi bat dai na ka yeng jong u Cornelius ba u Petrus ula yo ya ka lat man sedang ya ka jingalap hapdeng ki gentle bat hadien kani sibon ki gentle kala yo pediang yo mensim ba khoi bat lapan baptis ru yaki hoj baru ngitip ba Petrus udai ujiu bat kani le se kan long ka ba yu ban yalok bat ki gentle namar ha ka tu kapor ban yalok bat ki weipat ki jaj ben riu kalong ka basang yaki jiu handai ka ktien kalawan ha u ka ba ong ya ka ba ublai ulapan khoi wat nyau sang mame ya ka bangila ban syam na ki kam gi apostol kalanong ka ba shipho ka dekat ka ba khat san kumta ka jingpen im shiki gentle kat kum ulokas ka ai ka jingpen shai kum ne bat ka banengkong kalong ba u Petrus u pla ba omdai ban nyau yano u basang haka jinga dai para brio u Petrus uang kum ni haki kam gi apostol kalanong ba shipho ka dekat ka ba arpo pra uang u blai u lapen i hanga bangan om nyau ubasang lane ubam khoj ya uno ubrio kumta kanikat khot kapan i hangi bawat la ngilong kiba kumno ru baro ngilong kiba kordor hakmat jong ublai bon sien ngi sat bu lane gi jubu bha ya ka jing ya pher ha ka jing shakri jongi ya ublai hanrei ha ka jing pen im ka jong Jesus Christ kamdan ka jing pen ya pher ha padeng ka basang bat ka bom sang lane uba khoj bat ubam khoj ka jing pen im hi kalong ya baro ki bala kloi ban pediang yo Jesus Christ ha ka jing im ka jongki bat ka ba harpat ka ba Petrus upen shai shu shapang kan hi kalong ba ublai jongi umdai ublai ubanyo shiliang khamat hakikam gi apostol kalanong ka ba shipho ka khat ka ba laipusao hadu laipusan u Petrus uang kumni shisha ngas ngotho ba ublai umlong ubanyo shiliang khamat hanrei hakano kano ka jaj ben rio jar uba syap tiang yo ba ubayai le ya ka hok u longken ubala pediang snobha dau hoj ublai umnyo shiliang khamat yano ru hanrei ka dawa pat yangi bangin pendam pat syap tiang yo balai ublai jiet yo Cornelius ka dau ka ba hakmat e kalong bo Cornelius udai ubreu uba syap tiang yo ublai kumta wat hapedeng ki jing telot ki jong ukum ubreu la jiet ban pen im yo ubreu uba syap tiang yo ublai usngotu ru badalade marwai unom la ban be syaka jing long hok udon kam ya ka jing don rengkat bat ka jing kersan ka jong blai ha ka jing im ka jong o kabalai pat kabau Petrus upen shai ha ka jing elap ka jong u hayeng jong u Cornelius syapang ka jing pen im kalong bola pen kan mahuru ya ki gentle ya kata ka jing bishar ka jong blai lengba u Jesus Christ ki kam ki apostol kalong ka basau pho ka dekhat ka basau pho ar bo Jesus Christ un sawan ban bishar om tang ye ki jiu hanrai nakabanta ki jaj ben riu baro
hang ni hasla perthai kumta ye ka jing thmu ka jong ublai ban pen im ye ka jaj ban riu baro la ya lap hapdeng jong ki dau Petros no bayo sngo ye ka ktien ka jing khat un phaidien no nekilenti bomman jong o panun yo map ye ka pop pare ka ni phila ban syam naki kam ki apostol ko long basau pho ka de khat ka basau phulai kumta hang ni ngiyo i baka jingalap jong Petros hapadeng gi gentle kamlong kabale no ai daileng baha ka jinga don benta jong Cornelius ka jinga don benta lang jong Cornelius baka mission jong jing penem kalong ka ba job ublai usai yaki breu ki bompoi perkhat ban ngiyo iro yakane haga jing syakri ka jong Cornelius kumta ka jing yalap ka jong Petros kalalong ka basai so ka jing penem kalawan haka ying Cornelius bat haki weipat ki gentle bat ka ba khampla shu kalong ba ki jiu gelas ngo kendit ba haki gentle ro la the no ya ka jing ayu man sim ba khoi namar kila yos ngo ba ki yakren da ki thli bat ba ki apan kraw yo ublai ya kan ngila ban syam haki kam gi apostol kulong bishpo ka khat ka ba saw phusan bat ka ba saw phun reu kumta ka khobor lang ba ka Bible study ka ba man ta kalong baga gospel jong ka jing penem ka gospel na ka benda baro ki jaj ben reu hang ni hasla perthai ublai nyau siliang khamat ula ban jet yano ban long gi syakri haga kam ka jing penem jong o ula ban jet ru ya ka yeng jong no ban long ka jing sedang jong ka jing penem hoj ngila ban long ki beriu belai kumbalong Cornelius handrei ngidang don kampat ya kata ka jing pen sle uman sem ba khoi khnang bangin yo amat ya ka jing pen em utrai jisu pat ban long kita ki jing ker khu sha ki wei pat kum ki banget ha utrai jisu dongin pendap ya ka do not jongi da ka jing iet bat da ka jing isen ai ya ki wei pat ki bom pat syam le itu ya utrai compare laki long na kono ka jaj ben reu laki don kerdan ne em hanringen yarap baga gospel ka jing penem kan pai syakiru batu ai baki ke baro ki bangile kin long ka jing peteng ye ka kam ka jing penem ka jong kenrat u jisu ong ka ba phila le ya ka ha uwei u barit tam nakine ki para jonga phila le ken yanga haga gospel Matthias kalanong ka ba arpusan kad khat ka ba saw pho ublayun kad khu naga banta ka buram ka jong amen dongin yele lang khamat jong blai haga jing duai kumne pat atrai ngi wana khamat ka jama ka por ye ka ban ai ngu ima ablai mamala don ren kat bat ngi lamba chune ka por ye ka bangin yo atrai ye ka ban pusan ye ka ktien ka joma lamba chune ka Bible study ka ba manta haka bangin yo atrai ka ban phliu jing mot lang atrai haka jing ya dai bat ka jing pen im ka jong ma ya baro ki jaj ben reu hang ni asla jing ni ka perthai kin atrai ya rap yang ni kin atrai na ba kata ya ka bangin la atrai ka ban pdiang ye ka khubo bangiru kan rat ngin la atrai ye ka ban ra ye ka khubo jong ka jing pen im ka jong ma syaki wei pat ki bom pat itu ye ka kerteng ka jong ma to pediang atrai ki baro ki bengeliu ban pendap kan ka por patu hai atrai ki baro ki bengeliu ban pendap ki long ki ba pediang hon khamat ka khat ki jing isnai ki jong to sngo atrai ki jing khat kerpat ki jong na ba ki ni baro ngi pan ngi dam ban ngi ha ka jing ba jisu balong unong pendem jong nadu manta bar syadu ki bom jukodro amen